Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uwe URG uba na channel Radio Merci. Yo bala tip kerteng kung uba nik. Ubala paw hagi kamban pinko yikishnong kitaw. Hinin kasngi balang ka santring unay weng arajar arpulay. Ula tangno ikitendong gibaju song yu drok. Uba ula yu wanlum na kaway ka jaka kabalong sanyum hamaulay bypass. Kadkum ka video bala ringhi da uba niki. Mat tap hagaran san Facebook. Ulapan ibu la tangno ikini kitendong daga jing sakilang ginong kit kam gasnong maulay mau kenro. Hadin ka jing pentip siya gasnong urang ba snong ka maulay mau kenro uba nong klaw. Haringkat kiwe ginong kit kam snong gilawan manpoy ketika jaka. Ban pet hidi gijong ki khamat ikini kitendong song drok balayo. Pat ban tangno yaki. Namar ka jingop jong ki babun ki samlay yu niu kam sniu. Nak leong ba niki ula kentu ya gasnong ka thaw. Bakan pet ngor bat ban nong giba adakar. Dakabas neng yiki kun kikti bat ban ai jihikai ban pinsungok tu yiki kun samla ban rat dingkong yu udrok balalong kumuk nyang bampong hakini kipor bamentah. Kini ka step pat kat bang adang ya nang ni kesan ngai yaki ai kaba ngahapon tu jingkali bat ngidon kampanya pek kay kabang ila pan sakiyak ni ka por pat kalong kumniken kajingno senyang Jong no. Hakani ka por ngila pan iya kani ka jaka. But kadai ka pala da song kerpanghi. It is very well packed, very well collected, but disposed of in a very unhygienic, unhealthy, and environmentally degradable way. Nakapor siya kapor kat bat ka dorbas nong mokunro mulai mokunro bat ka dorbas nong moyong ru nilai persyang moyong rem ru nilai persyang nilai pek kani ka saki ngan tuet ngan wat ngan pek lada hatu kani ka step nga donbok na em nilai tong niya iya kani ka benta kani kan bangiha pan kam kuslay shu pek check this out. Pidam kay ba yung ngala pa niya Piyo ine em ya ka ay kabangala pa niya iya kanay kapor. Pek. To ya pek. To ya pek. Yo ine em ya ka ay kabangayo iya kani kapor. To ya pek. Lada ngam kudaw ya kanyut akni kapor. Kay ka papulong ya nga bangan saya panyat nang ni. Pek. To ya pek. Piyo ine em ya ka ay kabangayo i mga. Oh my God. Kat ni. Kidi gini. Pilaptip em. Nena kapan batay ne. Ada dembok ngarak gelap semantas ngipek tu. Pek. To ya pek ya ka ay kabaap ya kalaway jong kari bakajat benriu to ya pek ya ka ay kaba ni ha kani ka bri ka jong ngidang hap ngidang up ya ka makasang daga baktang mensim daga baskonsi bat daga bas ngo diaw si ka ya kani ka step hap ong ba taray Nila po ya kakep ka ba matampi. Nila po ya kakep ka ba wala ya kacing ka ba kraw ba. Ladang yim kendit benriu no. Bat ladang yim kendit pia. Bat ladang yim la. Ban le ay. Om shu ya kani kanyut. Om shu ya kani kanyut no. Om shu ya kanyut. Em. Pek mentala da utu sirinch di badon hang ni nga krak kum tu. Bandalik dong.
Telah syukut em. Mentah kini kibatam ti bilor plastik. Ha? Kibatam bilor plastik, kibatam kincot. Ngak un ai ti thonia telong akut em. Te ai kumlay boro menne kumtu kumbalayu. Te irang ba snong iba nong klaw. Agni por jang kamakuro idan dekat lemon ni. Iba ke iba dai irang ba dong. Iba syong basa sini sejan hi. Idan dekat lem, dekat ba dai perlok. Te kai ka bangila le kalong ka ba gila lumlang ni gitu. Bang sing im don lat sudah kumpai ban syutang bai kumni. Kani kalong ka sakhi ba pila panya pek lem kani ka por. Bat ai kani ka jing persang jong ni. Lese kan long ru ka wei kata ka ba ngi kuntu ya kisn. Wei kisnong kita ru ba in ha persong tu ya ka ai ka ba ngi mat ka jing e akni ka por ha bede ban ka jing kerni jong drox. But kalong kai ka ba ngi don kam hi ban ya dan kata ka jing ya pek ngor. Ban ka jing ya trei borba habede bat ka jing persang ben yok bentek lakam ban penduk pendam ya kani ka jingma ka baap ya kari bakajat benriu kujung ni. Keren lem iba nong klaw i rong ba snong. So ngaro akan ikapor kumunta kuntu kumba di nagliang kiba yui bakai ya kene ka video na sarai kila yui hi ya kene ka jing thang jong ni. Kumbang keren mene ba ngin thang nila na thang sisa ba ni ya ka bisa ba dei ba na dem ban thang mata. Ya semua tang di game ni hati dei bat na ni kene snong nila keren mene kan long dari itu na kabenta ya kalau wei nang makanum om jasu nak kepor mah. Teka nyut ngan sakit dok nga sibit jangan lawan pai. Raya mentah ite. Ai kumni kumbang ila thang iu khong ya kani ka drugs. Ya kini ki tornia bat kitu ki song. Ai kumtahi kani kan long kajing persangpat nakaliang jongi bangin yo ban rat dingkong ya kani bat ngikermen ba ai kani kan perkendit benriu pat ya ki babun balang bat ban sotu ban sempang ya kajing ma ka baap yang ngi kum kajat benriu to ya husiar mo ko gi samla kari yo pikelad pe hak por ba pidang dei ban ke ban he ban san ban ya long brio ban yaman brio syukut kani hakni ka step kani ka jing yo i jongi kumne ka jing sakhi jongi ya kani ka jing jia kan long ka ban penkendit ban rio yang i kan bu ru hangi ya kata kamat ban perkat ba hato deitang kanyut mo kabang idang hap nya khun ni dese hapong no ba kajing kerni jong ka drugs kadai kajing ma ka bakam khrau ba kajat penriu hi jong ni kamat hakni klip mat bat oi bat hatu hila long ki ba pen kre na em pade mane khun persya ya kani bat ya khun persya hakirim pai yeng ki jongi kajing ai kublai sasin ya kedor bar snong mokon ro ye rang ba snong banong klaw baki ya kajing kloy ka jongki bakin wan ban pek kapen pau ya kajing bakli ka jongki kum ki nong penyaj snong oi kat no kinla ban pahara kat no kinla ban pek ngor kani ke video lese ni ka por ngin chuang ba kalalong tang ka jing persyang jungi bangin pen kendit ben rio ban kedau ban pen i ya barok lang ba kai kata ka ba matam ka ba ap syahmat ini buka cek ben rio pada hatu gila long ke ba pen krek ni em pada no ni kermen ngin long ki ba pen krek ha man lagi rempai Bakani ka video jong ni ka por ai kan long ka jing kerpat ka jing kentu ka jing duai na ka menta man lagi rempai ying jong kani ka jelam ek halia ka jongi
Kibagala ngop, kibalangat, kibalamat, kisutu. Bat haki bam patmat. Man sudwai ba ay ublehin kong on kiar unyada. Bat nakabantag kalong yeng hi tose. Ngin ya pelupor bat kikut. Ngin ya syong, ngin ya selok, ngin ya keren. Anai kiai baro kibalong pertai. Ngin ya iye. Keme kikpa chieng sistem men para tose. Namar mdan syu te kala da kumwe. Kini ki samla ki bangat hapo ka drugs. Ide iba pli ki bala im ya ka jingim ka balong marwe. Ki balong suda, ki balong tli. Kata ka de ka daw ba? Lada ka sneng ka kraw, ka kudup ka kner, ka betin. Kamdon na ying nasem. Wat dalal don ki bangop ru om ban kentat ya ki. Nrai ban persyang. Kalong ka bae sa papalat namar ba pinra sa rehab ban bu rehab ban sumar rehab ban penyok ban penkelab yang yaki pakin wan pai yang cakijingim normal kablong ka basuk. Habatang yo unong di kiadro kadang hadu katu. Saya ka balak ngop leh ka drugs leh. Ubadi kiat ban hapong ba at least kata ka paidien kadang don latte. Henry hi balak ngop ka drugs te ani ko ma atrai. Ani ko ma. Om ba nga kren klem jim sampang mo nga lai ki prok la jong bangal adu ki bam don chu akani ka sla perthai menta ki balak ngop ka drugs. De ngan pungkut ya kani ka live feed da ka bang ong tang kat tahi kum sajsin bang ong bang bu kum ka jing duai nga bu kum ka jing kerpat nga bu kum ka jing kentu nga bu kum uta udkhot jong ka ying jong pilang baro kum uta u khon kum uta u men kum uta u para mo ba nginya pai sa kirempai yeng ki jongi lada kirempai yeng ka biang nei ka saat ka rehem ka dan ka jingi nei kinam ngop re lada kini ki samla ki jongi ki sakma nei ka dei na ka dau ba ka dei na rempai ka dei na wei ki jing pat jing pra ki yeng ki sem ki jongi ki jing pat ki khiuja kajing ya bom sung thu jing mot jing perkhat kadai ka dau ba ka drugs ka long tang kata ka aker ka ba pen scam ya kata ka jing pen pra ka ba kalong kata ka catalyst but ladangi ailat ya ka bakan rung hajaka jong ka jing ie hajaka jong kata ka jing ya kajing yate kapadon kajing yade ya pedeng kme ki kpa ki khon lada kawan ka orpat bat lada ka drugs ka long kata ka kiat ka long kata ka bapen cement ya kata ka jing orpat ngas khon pan perkhat ya ki kme ki bapun ya ki khon ndai bana po bat kita ki kme ki haban pek yala ki khun baki ngop no ha ka kerni ki jing pendi buat ki baper bat haba ki du pat ya kita ki khun kat no mo ka jing sngo sangsat ka jing pat do not harai jong ka kme